Sashisin pat ka jingku Blei ye pi baro ha ka kyrteng ka jong trai o balong nong pan im jongi U Jisu Khrist ngisngongo U Blei o balari o balasmar o balapanlong yengi kumni ka bengilong pat ka jingker khu ka jong u ki tuit ka jingim ka jongi ka met pat kham tam lei ka jingim ka ba kynja mynsiem ka step ka ba kamen ye pi baro ki ba pek I ka ni ka good news TV jong sinat ha ka kyrteng ka ba ki khosi baro kindem krup ka kyrteng ka botulit mplash na ka kyrteng ka jong nong pan im jongi U Jisu Khrist Hakani ka step pat ka jingilam jingbut na ka ktien ka jong Blei la na ka jingpuson ka lyngkot na ka ktien ka jong Blei kata ka bangila mynsiem na ka kitab jong U Nehemaiah na ka lanong ka ba pra na ka khot ka ba khandai ki ktien ki ba ong kumne Bat U Nehemaiah U balong U tirshatha bat U Israel lingdo U nong tho bat ki libi ki lahikai ya ki patba ki da ong hau patba baro kani ka sngi ka long ka ba kentang ya utrai U Blei jong pi wat sngosi lemne yam namar U patba baro ulayam habaki liyo sngo ya ki ktien ki hukum Blei Un kerku yengi ki basngap at shashkor ki ktien ka ba im ka jong u tungin ya lech U Blei haka jing duai kokpa jing ba beneng iwan hajan jome kan kapor but nisngongo melong Blei bom ji eno ik jingim ku jing me a yangi kan ko trai kan lat banginang la ban sngap an shi ashkor ke ktien ka ba im ka ban bor ka jome nisngongo melong Blei ba ju yang senda jing jingim ku jing laraki khmat briu ku jing ngam la ban yu I ko trai an re bangi pliet ki khmat ju ka jinget ki khmat ba kan jaman sem enu I ka burom ku jome ka ban saudong jong jingim ku jing bat hage jingim ke jingi ru shimet kerkhui kan ka por ko trai ka bangin siyo ban sngap an shashkor ke ktien ka ba im ka ban bor ka jome iarap kan ka ktien ka jome ko trai kan jingbam ka ban jaman sim ka jonge na ka ban ta kan ka sngi hi baro ka wei kerkhuru ya lau jong shakri ko trai shupan kan tang yu pandan kam yu takam ka kor jong jingpun sawa ke baro ki ban mi na ka shintur ka jong u ka trai ka long da ka jingtip ka jome ringkat bat ka jingpen kan tang ka jong me hi ka borom ngi ai shime ko trai priang ye kini kijing duai ngiapan bat ngia duai ru haka kyrteng ka badon bor ka batiang tam ka jong trai u balong nong panim nong siuspa jong U Jisu Khrist amen kani ka bentan ka ktien ka jong Blei ong ba ki khon Israel kila wanlam lang hakmat jong ka khrdop kata bangila mynsiem na ka kitab jong Nehemaiah kalanong kaba pra ka khot ka baning kong upai ba baro udon ya ka wei ka jing tangan bat ka jing sliang ka jong u bat kata ka long ban yo sngo ya ka ktien ka jong Blei kilaya lumlang hakmat jong ka hajan jong ka khrdop ban yo ban sngap ya ka ktien ka jong Blei kila jingai na U Blei kila jingai na ka temple ka jong Blei kila jingai na ka jing shakri U Blei kila jingai rut na ka ba yo sngo ya ka ktien ka jong Blei habaki don hapdeng jong ka jinglong mrau ka jong ki sha kari Babylon bat menta ki don ka jing tangan ka ba shisha ki don ka jing sliang ka ba shisha ban wat ya ka ktien ka jong Blei ban yo snowru ya ka jing shisha ki ba don hapo jongka ong ka ni ka ktien ka jong Blei kidi ki breu ki ba tangan shisha kidi ki breu ki ba sliang shisha kidi ki breu ki ba angnot ban yo snow ya ka ktien ka jong Blei ban yo snow ki hukum ki jong Blei ka ba maki ki la lelaj ki ba maki ki la kletno ka ba maki ki la sakmano na ka jingpen ka jong Blei hakitai ki por ki ba la letno ha ka jingim ka jong ki ala yo ban puli ye iwei I jingtho ha ka ktien nong wei ka ba ong kum ne the Bible will keep you away from sin and sin will keep you away from the Bible. Larabu hakaktien khasi kabamut. Ka Bible kala ban penjnga ye phi na kapop. Lani kapop ka penjnga ye phi na ka Bible. Kini ki breu ki snotho ki khon Israel ki snotho. Manta ba ka di kapop ka bala penjnga no yaki na U Blei uba imbat uba shisha. Bat mentaki no ki pop ki jongki bat ki wan pai pat show Blei bat ka wei ne ki jingkwa ka ba snow ki jongki ka long ba ki pai show Blei ban snap ban shashkor ye ka ktien ka jong U Blei ka ka bala jia habakini ki khon Israel ka le snow ka ktien ka jong Blei ktien ka jong Blei ko ong kila yam
Kila yam namar ka jingim ka jongke. Kila yam haba kila yo sngo ka ktien ka jong blei. Kala pen ya kendu ka jing shem ka jongke. Kila yo yala de kumba kilong. Ki para banget ha ka jingim ka jong ru. Ngela yam ka jing pang ka jing shitam ka bamla ban pen kia. Ngela yam ka jing duk ka jing kerdu. Ngela yam ki jing orpat ya kilong yeng kilong sam ke jongi. Ngela yam namar ki jing jia ki ba bunjat jong jing em ke jongi. Ngela yam ha ngela du no ki ba ki ba thon ke jongi. Ki yam ha ki por baro jong jing em ke jongi. Ki umat ki ya jao ni ki kmat ke jongi. An ringila jio ne mi ka por ko ki khon Israel ki yo ha ka ba kum kan ka klip mat. Ki yam namar ba ki yo sngo ye ka ktien ka jong Blei. Aingo U Blei haba ki don ki para banget ki ba iet ki chongi haga jeseng kursiet ki bala letno haga jinga sengelap haba ki sngo ki ktien ki chong Blei ki la pediang ki la yam bat ki la wan ban pai show Blei kini ki khon Israel ru ki sngo tho lapen tengen ye ki dau Nehemaiah lapen tengen ye ki da ki rang ba ling to lapen tengen ye ki dau Ezra bakenum yam haba ki sngo ki ktien ki chong Blei. Dan lai tali ki lyngkot ka bang mynsiem hagani ka ktien ka jong Blei haba kini ki khon Israel ka leyo sngo ka baning kong galong haba pat ba leyo sngo ka ktien ka jong Blei ki leyo ala ki jong ki pop ki jong ki kata ka dei ka baning kong ka ba maki ki sngo thu Maria yo sngo ka ktien ka jong Blei habala puli ka ka hukum hakmat jong ki bet ki yo ala ki jong ki pop ki jong ki om tang ki pop ke ba maki ki lale wat ki pop ki ba ki patamen ki jong ki lale ru ong gani ka ktien ka jong Blei ki yo ka ta ka jing bam hok ka jong ki yo ka ta ka jing le lat ki jong ki yo ka ta ka jing palat hukum ki jong Blei habala pen sngo ya kani ka huk ya kani ka kitab jong ka hukum ki sngo thu ya la de ba ki dei ki briu ki ba palat ya ka hukum ki jong Blei bat mentah ki yam da ka jing ang not ba ki kwa ban wan sya ka jing kala kabamot ba ka ktien ka jong Blei larangi pai hake kitab ki kam ki apostol kalanong ka ba ar kat khot ka ba lai nyu ko ong ki ki kentien te haba ki la yo sngo ladungak yaki halaka do not bat ki la ong hau Petros bat ha kita ki wei ki apostol a para kumno ngin le kam ki apostol kala nong ga ba ar gat khot ka ba lai punyo ngi sngo thu hang ne ki khon Israel ngi sngo thu ru hang ne ha ka por jong Petros bo yalap ha ka sngi Pentecost ki breu ki yo ya ka ktien ga jong Blei kum ka yet khmi ba ki la ban yo yala de ya ki jing duna ki jong ki yo yala de ya ke jing tiet ke jong ki kalong kum ka yet khmi ka ba kdo bet ya ki pop ya ki jing pam hok ke jong ki ya aingo bangi mani U Blei uba imbat uba shisha U Blei bahok ka ba ningkong ka ba Blei ule ka jingim ke jong un yai kdo kti ya ki pop ki jonga bat ki jongi baro tat hadu kata ka klip mat ka bangi wan sya jan jong u da ka jing kala ka ba mat ka banta ka ba ar ktien ke jong Blei ke thu nyu pat ba ola ya ma bolo ya sngo ke ktien ke jong Blei kilapen kentang pat yala de ndai tang bakini ki khon Israel kila ya sngo ke ktien ke jong Blei kila yam namar ki pop ke jong ki nre ka sngo yet kalong kilapen kentang pat sa sien yala de show Blei kila aitit mai yala de show Blei kila yat light no Blei kila pep jngai no Blei kila sakma no Blei bat hadin kata ni sngo mo bakini ke ktien ke jong Blei ka yathu yangi bamaki kila pai pat sa sien ban it ban pen kentang pat de kum upat lang ubla jet jong Blei kata kalong ke jing agnot ke jong ki kwa sa sien bau Blei pen kentang ba sa sien bau Blei pen khot pa sa sien bau Blei khot pa sa sien yaki bakin long ki khon ki jong u bat maki pat kin long baki laban khot ye u bau long Blei jong ki ukpa jong ki uba hapneng ki para benget ngiru hagi jingya lenti ke jong ngai ngo haki balang ke jong ngi jupen kentang ya ke jingbu jingsat ke badan haki yeng mani ke jong anri ke bau Blei ukwa kalong yangi ki bamani hapo jongka bangin pen kentang ningkong yaladi bangin syamru ke benta ke balai ke ktien ke jong Blei bau pat ba ola yam habolo yo sngo ke ktien ke jong Blei bat ulakala ke pamut
Kata kadai ka benta ka balai ka bang isyam hakani ka ktien ke jong blei kila kala ka bamut na ka jingim ke jong ki ka ba mensyua ki im ringkat bat ki blei thala je ka perthai ki ba mensyua ki im ringkat bat ka jing sngewbha je ka perthai ki ba mensyua ki yat ringkat bat ka jing kwa ka jong ki haladihi da ka ba ki kelet ban pen sngewbha yo blei nrei mentah bat ki wanda ka jing kala ka bamut ban pai sho blei da ka ba i no ki ba rim ka jingim ke jong ki ka donot ka ba thmai ka jingim ka ba thmai ka jingya dai ka batmai ka jongki lembat U Blei hakani ka ju ka kitab Nehemaiah ka ktien ka jong blei ka ong yakini bat usambai Israel ula penia klat yala dia na ki nongwei baro bat ula yeng bat ula pla yala ki pop bat ya ki jingle bam hok ki kpa jongki ka kitab Nehemaiah kalau nong ka bakandai na ka khot ka baar kapenkan mau hang ni bakila no ya kita ki nongwei ki jumane blei thau ringkat bat ki bat menta ki wan pai sha blei uba imbat uba shisha bat kila plano ila ki jong ki pop ki jong ki kila plano ila ki jong ki jingle bamman ki jingle bamhok tang na kabanta jong ki nre ki kpatemen ki balalet no hashwa jong ki rukumcho nyai ngo bakani ka ktien ke jong blei ka kran ni ki khon Israel kani ka ktien ke jong blei ka pen kalai ke jingim ki khon Israel kani ka ktien ke jong blei kila ban yo i yala di ko makilong habala pen puli ka hukum habala pen puli ya kani ka jing shisha na ka ktien ke jong blei ki yo i kumba kilong yala di bat ni aingo bakani ka ktien ke jong blei ki ba bon ki ba puli kani ka ktien ke jong blei ka don ka jing kta ka jing im ke jong ki hapdeng ki jing slosi ka long ka jing pentingan hapdeng jo ka jing long marwe ka pendap biang ye ka jing im ke jong i bat hapdeng ki jing keli ki ba bunjai hakani ka perthai ka bang syam ka dei tang maka ka jubab na ka benta ka jing im ke jong i bat ka wei ka bang don kam kum ki brio habangi puli ni puson ni jam tiap ban puli kani ka ktien ke jong blei ka wei ka bakan ngin yo i yelan ka lembah ka ktien ke jong blei kalong ni yo i yala dia bangi long kinong pop namar ka deitang maka ka yit kmi na ka banta jong e ka deitang mata ka jing bam ka bakan jaman sim na ka banta jong i ki belasan ka deiru maka ka dut na ka banta jong i ki badang lung ka dei maka uternem uban syok penluet ya ka donot ka bae ka dei maka ka wanlam arliang sati bat ka dei maka ka jing syai hakani ka perthai ka badap da ka jingdum ki para banget U Blei habo yangi kani ka ktien ka jong blei ki khon Israel ki sngoto ya ka jing kordor pat jong ka ktien ka jong blei nan ba pen bore ki wan hajan jong blei bat ki ong pen puli yangi ya ka kitab jong ka hukum mangiru iyo kani ka ktien ka jong blei haki yeng ki sam ki jongi da ka babrom don na pereng jong ki yeng ki sam ka jongi ki badon san ki badon riu nyotli ki bible haki yeng ke sam ke jong e an re bo blei U yangi ya kani ka ktien ke jong blei ka jong U don san tli ki ki bangi ni dei ban le ka baningkong ka bo blei kwa abo ai ka bible ka baningkong ka bo blei kwa kalong ban puli ya ka baar kalong bangin ya ka balai kalong bangin buram ya ka basau kalong bangin kongo ya ka jinghikai ki badon hapo jong ka bat kabasan kabakhat do kalong habo blei U yangi ya kani ka ktien ka jong U kalong kum ki banget ki bapuli ka bangin im kat kum ka ktien ka jong U Blei risngau diau da ka bapuram klem da kdo kti ya no kani ka ktien ka jong U Blei kani ka sngi ki jongi ka kalalong ka trofi ka bangibu haki anmari jong ki yeng ka jongi klem puli bon banai bon sngi bat bon tayo ki don ru na pereng jongi ki bakani ka ktien ke jong blei ka kalalong ka magazine ka badon haki almari ki jongi haki miet ki jongi la kalong haki kamera shongkai ki wei pat ki kamera klem da puli ya ka la bon sngi bada ka baburom ro bakani ka ktien ke jong blei ka kalalong kum ka journal ka bangibu hapo jong ki miet ki kamera shongkai ki jonge bat ngi kelat ban puli yaka kadi ka ktien ke jong blei kam te ka trophy kam de ka magazine kam te ka journal ka bangi puli yaka shisil lano
Andrei ka bau Blei ukwa ingi kalong bangin puli ka man ka sngi. Kalong ka bor na ka banta ka jingya lenti ka jongi. Kalong ka bor na ka banta ka jingim Kristan ka jongi. Ki para bangai ya ka ni ka step. Ki kenta ki badangsa ki bangi dang day ban yat. Haki kam ki kti ka jing puli ka yat ka yang haki khayi ka pateng ka jongi. Ngila bu haki jing tuai. Bau Blei Un ya dai ngi. Bat ka badon kam kalong ka Ktien ka jong U Blei. Ka ban Krisyan bor ngi. Hapadeng ki jing tulat ki babun. Ai ba kumba ki khun Israel ki terang ki tengan ni ka Ktien ka jong Blei. Ai ba mangiru ngin tengang bat sliang ya ka jing shisha jong ka Ktien ka jong Blei. Blei na ka benta ka buram ka jong o. Amen. Tengenya duai. Kukpa jing ba habdeng wan sa shisien jan jomeng iskongo igani ka Ktien ka ba im ka jomeng kan kotrai ka balong ka bor na ka benta jongi. Padeng ki jing tulat ki babun. Kalong ka jing bam ba kan mynsiem ka bangila kan kotrai ban kejit. Ya ki jing shisha ki badan hapo jongka bat kim ki benget ni la ban san ka Ktien ka joma bat ban yai imru tang ha ki jing duai ringkat bat me kerku yangi kan kotrai ki basngap ka Ktien ka joma kanong ka bor na ka banta ka jingim ko jongi ba ki sngi banang sa jong ka jing ya linti ki jing isla jan ka kendo ka borom ni aish me pediang ni ki jing duai kyrteng jong Jisu ya pan. Amen.